Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ha ka jingïalang kaba kongsan kaba la long mynta ka step, u Lat ka jylla u CH Vijayashankar u la plie ïa ka madan ïalehkai golf kaba don lai thliew kaba dang shu shna thymmai hapoh ka jaka jong ka Raj Bhavan Shillong. Kane ka jingthmu ka dei ka sienjam kaba kongsan ban kyntiew ïa ka jingïalehkai golf bad ban kyntiew ïa ka kolshor bad ka jinglehkai jong ka thaiñ. Haba kren ha kane ka sngi, u Lat ba don burom u la pynpaw ïa ka jingdonkam ban pynneh pynsah ïa ka jingitynnad jong ka mariang jong ka jylla Meghalaya, katba dang kyntiew ïa ki kam pynbyrngia kiba ïadei bad ka mariang. U la ban jur ba ka madan ïalehkai golf kaba don lai thliew kam dei tang ba ka pynkiew dor ïa ka Raj Bhavan kum ka jaka pateng, hynrei ka pynpaw ruh ïa ka jingkitkhlieh ban pynneh pynsah bad ban pynneh pynsah ïa ka mariang. Ïa kane ka madan ïalehkai golf la shna da kaba pyrkhat bha ban ïasoh bad ki jingthung jingtep kiba jyrngam bad ki sawdong sawkun jong ka Raj Bhavan. Ka ai ka lad kaba kyrpang ïa ki nongïalehkai golf ban ïoh mad ïa ka jingïalehkai ha ka jaka kaba rakhe ïa ka pateng tynrai jong ka Meghalaya. Ha kane ka jingïalang la sakhi ïa ka jingïashim bynta jong ki heh officer, ki nongwan jngohkai kiba don burom bad ki dkhot jong ka imlang sahlang ïalehkai golf. Ka jingleh niam tee off da u Lat ka jylla ba don burom ka la pynksan ïa ka jingpynbna paidbah bud sa ka jingïalehkai pyni. U Lat ka jylla u la pynpaw ïa ka jingkyrmen ba ka madan ïalehkai golf kan long kum ka jingai mynsiem ban pynroi ïa ka jingsngewtynnad ïa kane ka jingïalehkai hapdeng ki samla bad ki nongïeit, kaba nang pynkiew shuh shuh ïa ka nam jong ka Meghalaya kum ka jaka ïalehkai bad ka kam jngohkai pyrthei.